Ban peit ïa ka bha ka miat bad ka jingïatylli, mynta ka sngi la pynskhem da ka seng kaba la tip kum ka All Raij Marwet People Federation, ARMPF, bad ka dei ruh ha ka sien kaba nyngkong, ka kynhun ki briew kiba shong ba sah ha ki shnong kiba hap ha ka Raij Marwet, ki la lah ban thaw syndon da ka seng lajong, kaba la tip kum ka ARMPF, ïa kaba la pynskhem mynta ka sngi ha shnong Baridua Ri Bhoi. Ïa kine ki nongïalam jong ka ARMPF seng kmie kaba dei ka seng thymmai la pynskhem da u Ken Syiem, Syiem ka Raij Marwet, ha ryngkat ka jingdon u Bah Ioannis Narleng, Rangbah Shnong Baridua, ki rangbah shnong kiba hap ha ka Raij Marwet, ki riew rangbah jong ka thaiñ Marwet lem bad ki longkmie. Kum ka jingsdang na ka liang kane ka seng bathymmai jong ka Marwet, ka la ai sngewbha ruh da ki jaiñ kup thiah sha baroh ki longkmie kiba la kham noh ka rta, kum ka dak ka jingburom ïa ki longkmie ka Raij Marwet. Ki nongïalam ba ha khmat ka ARMPF seng kmie kiba la shah pynskhem mynta ka sngi ki kynthup ïa u Bah Ring Sohpdang kum u President, u Komol Shakwa kum u General Secretary, u Shankar Sohpdang kum u Finance Secretary, u Roman Nongrum Sports Secretary bad kiwei. Federation, Ring Sohpdang. Pat ki seng, ïa wan jied member shane. Te ïa ki ruh ngi burom lah, ngi ong ba ki, te mynta first time ka Raij Marwet la don la ka jong ki seng lang ne ki NGO. Te kane ka long ba kum ka motto jong ki kumba la batai ba shong Baridua ruh mynne. Wat ban shakri, ban pynlang tylli ïa ki jaitbynriew jong ngi hapoh ka Raij Marwet. Te kata ka motto bad ka jingthmu jong kane ka seng ka long kaba shakhmat, kaba shem skhem. Te kumne hi, ngi ka jingkynduh jong ngi hangne mynta ka sngi ka long ba ngin ai mynsiem ïa ki, ngin seng ngin kraw ïa ki, ngin pynlong ka lynti ba kin nang ïaid shakhmat. Hooid, ka dei ka seat kaba nyngkong. Lehse ki duna member mynta, lehse kin sa bun ki member. Te kin don lang jong ngi ka long ka sakhi, ngi ai mynsiem ïa ki, ngi seng ngi kraw ïa ki ba kin nang ïaid shakhmat ha la, ha kata ka jingim jong ki. Te ka jinglong, ka jingrung member ha kano kano ka seng, mo. Te khamtam ha kane ki, ha kane ka MRPF. Kane ka long ba ki tei hi ha lade kumba nga la ju ong man ka por, ba ki pynskhem hi ha lade. Te ha jinglong member jong ki. Te ka dei ka, na ka jingim jong ki ka long ka dei shijam nga ba dong ïa kata ba khnang ba kin shlur. Kynta ki khynnah jong ngi, ki beit na ka shnong te shabar ngi shlur kano kano ban ïapher ne ban ïaid ban ïeng ne ban ïa te chukra jing mynta ki la sah ba ki la nang sa la shan pathei lut mynta. Te kane ka jingrung member ha kane ka seng ruh. Te ka long kumta ka pynslur jong u briew kaba skhem ïa u. Te don pat kiba lyngba kiba ynda ki la rung member ha kino kino ki seng balang. Ki leit join politics noh, ki leit join ban long, ïaleh election noh, ban jop, ban long MDC ne ban long MLA, balei? Namar ha por ba ki don ha ka seng, ki ïaleh kum ki kam kiba bha. Te ki briew ki kynmaw kiba dang ïeit ïa ki, te ki shu skhem. Ki briew kine ki jong ngi da hangne. Te mynta ki pyni ka kam kaba bha, ka kam kaba jam jong ki. Te ma ki ruh kin shu skhem kein da lade. Te kane i kumjuh ruh ngi ïarap ïa ngi kiwei pat kiwei pat, mynta ba ngi ïoh ka hok la jong shu mynta, ngi shane bun ba ïa ai kane ka jaiñ, te mynta ka ngi shu ka la pynlait ïa kata. Te ba la jaiñ la ïoh ST. Te kum kitu teng teng, government kam shah kino kino ki development ki wan. Te namar kine ki seng ngi lah ban demand ban kyrpad ïa ka government ba kan leh kano kano ka kam development. Te tang ba da phi long member kano kano ka seng kam ruh. Te tang kawei dei ka ong ba ka jingim jong phi mo. Te phi dei pynpaw lai ki dei jingkynmaw. Ban ong ong ïa U Blei Trai Kynrad ba la buh la thaw ïa phi. Kata ba nyngkong ba ar. Ïa kiba la pynheh pynsan ïa phi, ba la kyrshan ïa phi na ïing. Ba lai, ïa ba la ïarap ïa phi, hano ka jingim ïa phi. Ba jingïarap ïa phi, hano ka jingim ïa phi. Kine lai tylli briew dei kynmaw ha pyrthei.